I don hangne u rangbah shnong Lumsohping, ine ruh i don ka jingai na ka bynta ka constituency. Te nga ïeng hangne kum u rangbah shnong jong ka Bhoirymbong Lumsohping, ryngkat bad ka executive committee jong ka shnong hi. I don ki executive member kiba da don lang bad ngi hangne, kum i Bah Rokin Lalu, nangta i advisor jong ngi kum i Bah Lamphrang Syngkli. Te kumta, bad na ka liang jong ka executive committee jong ka shnong, ngi ai sngewbha kum ka dak ka jingburom bad ka jingsngewnguh ïa kaei kaba i la leh na ka bynta kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te ngi ai sngewbha da une u syntiew sha i Bah LSB, iba la ïoh ïa kat kane ka award kaba dei jong u snem 2021, ka International Education Award mynta. Te kumta na ka liang jong ngi Bah, ngi ai khublei shibun eh ïa phi ba phi long shisha u khlur uba khraw jong kane ka dong ka thaiñ jong ngi bad u briew uba la leh shisha ïa ki kam bad ka jingleh ka jong phi, katkum ki kam jong phi, phi don hok shisha ban ïoh ïa ba kum kane ka award kaba dei eh. Te kumta na ka liang jong ngi, ngi long ba sngewsarong bad ngi sngewtynnat bad ngi kmen eh haduh katta katta ba phin ban don kum ma phi ki briew kiba long shisha ka nuksa na ka bynta ka lashai ka lashisngi ïa ki longdien ki mandien jong ki khun hep ki jong ngi kiba nang ïaid shaphrang mynta ha ban shakri ïa ka imlang ka sahlang. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Kum uwei u member jong ka government, khamtam uba don hapoh ka cabinet, ngin ïa wad ki lad ki lynti, ngin wad ki lad ki lynti ban ai shuh shuh ïa phi ki lynti kiba phi ïoh ban pyndonkam, ban rah shuh shuh ïa ka district, ïa ka constituency, ïa kane ka thaiñ ka raid ka jong ngi sha khmat shaphrang. Sha khmat shaphrang, da haba ïadei bad ka civil subdivision kaba phi kren ruh, to ngin sa dang ïa bteng ïa kane ka jingkren sha khmat. Mo, bad kum u nongmihkhmat jong kane ka thaiñ, ngin wad ki lad. Mo, kane ka dei ka jingkular na ka liang jong nga, ym dei ban pynïoh, ym dei ban pynïoh, hynrei, mo, ym dei ban, ngam kular ïa ka jingpynïoh, hynrei kular ïa ka jingtrei shitom ban wad ki lad ki lynti ban pynïoh ïa ka katba kloi ba lah. Te mo, tang kine ki kyntien sa shisien nga sngewbha ban ai khublei. Congratulations babu. Mo, phi la rah shisha ïa ka nam ka burom jong ka district bad ka state hi baroh kawei. Mo, sngewsih tang kawei ba khlem ïoh ban ïa bud lang ïa phi ban receive ïa ka award, hynrei wat la kumta ruh phi la rah ka burom naduh na Delhi hangne. Mo, mo, congratulations babu, te nga kyrmen skhem ba phi nang trei shitom shuh shuh na ka bynta kane ka shnong ka thaw. Tang kine ki kyntien sa shisien kum ka dak ka appreciation ïa kane ka award ba babu ïoh, ngin ïa sngew ban ïa thap kti da kaba kham jam. Sa shisien, wat la nga la kren haduh ruh, nga dei ban pynpaw ka jingsngewnguh ruh ïa ka shnong, u rangbah shnong na Sohliya ba la wan ïashim bynta. Nangta i rangbah napoh ka shnong Khlieh Umstem, ki samla ki la ai syntiew ïa nga. Khublei shibun ïa phi bad hapoh Guwahati ruh ki la don kiba pdiang mynne, te khublei shibun ïa kita ruh. Te nga pynpaw ha kane ka por ka jingsngewkmen ha kaba MLA ba don burom jong ngi, ba dei ruh minister jong ka state ka jong ngi. Ngi la ïakren ha ka por kaba dei por bha ban ong ba phi phin shim kum u leader ba ngin ïoh ïa ka civil subdivision nangne. Te khublei shibun sir ka jingdon jong phi bad ka long ka jingkyrkhu ïa ka dong ka thaiñ jong ngi bad khamtam ïa nga ruh nga dap da ka jingsngewkmen ba nga ïoh ïa kane ka International Education Award. Te khublei shibun, nga ngam lah ban To ka jingïalang kut ka la kut, bad nga ai khublei nyngkong ïa baroh kiba shim bynta hangne. Mo, kyrpang ruh ïa i MLA jong ngi, minister ruh jong ka constituency. Ïa mynta kum ka dak shisien ba ngin pynkut, ngi kwah ïa phi ba ngin ïa shandur lang ruh.